Ban Kyntiew ke kamri Dohkha hapoh ke Jylla baroh kawei khamtam pynbit pynbiang ke jingshalan Dohkha ban wanrah ikilat aijam ke samla na ke liang ke kynhun ki nongri Dohkha napoh Ri Bhoi distrik ya ke belatip kum ke Hynñiewtrep Hlf&Fssa seed Supplier association kalami pyrthei ban ïatylli lang kawei ban pynurlong ya ke jingthmu jong kum ke kynhun ya ke thong ba ke Angnud ke kynhun ki nongri Dohkha ba ki Shalan sampai Dohkha la pynbao pyrthei ha ke keduk lang ba ki pyrthei kubor ha ke bakum ke kynhun ki la pynbao ru halor ke nongri kila shem ya karai ban ïatylli lang khnang ban weng ning kong ke jingduna ke jingshalan Dohkha hapoh ke Jylla ban pynbiang ki Dohkha ki baklam da ai da wai ki blari kat kum ke juk sain ke minta bar kum juru ban weng ke jingkeduk kam keduk jam hapreng ki khon samla ki nongkit kam jikani ke kynhun ki Kyntiew samla aristun rendong sngi ke president namru ba benedict imli vice president ba hb maring general secretary kila kran shai halor ka thong ba kum ke kynhun ka don ban Kyntiew ke kamri Dohkha ban Shalan Dohkha nalor ki wei de di ngakerman balang bagan ke asjon ngejungi nila ban Kyntiew ke kamri Dohkha kata ban ngakerman ru nadu arjar akuar seneng ke itu diberi kiba sim Dohkha lagi ngatarai ba ke jingthmu Dohkha juga pun jadi kanong ka pakampel namar ba ngingin sele bet kum ka juk start sen ke primata bat kan sepoi ke por ka ba lengba kan lada kadon ga jingas nok tilang jong upat ba pailang bubun ngatarai ba kan sepoi ke sngi ha ka ba kamegalia kamdon kamshu ban sim Dohkha nabar Jylla bat akada ke por ngi kum kinong yalam jong option ngin saya keren begin sayong ba hagi por bidang samla ngila form migration ba kani gation begin form kalala ban pendap di Dohkha hapoh ke Jylla ke jini ban kam suna ba